kani kadai ko All India Radio Shillong ki khubor ban pule du elma arwar kimat bakong san jong ki khubor menta ka step ka atrik unai tung kilong pentip umentri rang badu kari unarin ramuri bakin rius nam jong digital India program kala penlong ya ka jingkiu jong kari hakaliang ka teknologi kentu umentri rang ba ka jela o kondat ke sangma ya ki MCS officer ki batmai jong ka jela baki de bandon ya ka thong haba pendep ya ki kamram na ka bentawan penkiu ya ka jelam Arfun nyolak nrepo hajar ngut kibladap IT ka tanghin kisni hai India kabala penpoi ya kejingdon kibladap IT ka hakari syaka life lo san pun mulak ngut but san spa nyof nyongut kibayot mayo kuvet khat khandai hameglea tanghin kisni koj aspa san phongut bat klat nrungun haswa benit syaki khubor kibabnya tung sngap shwa ya kini kejingdon nam kat bakari kala sedang ya ke program ke barat ba banyo IA ya ki dawai tika na ko kuvet khat khandai habaro ki jaka bela penbet dak sarkar ya ka ba on ai na ka benta baro ki nong song ki bladap khat phas nem sheneng ngiru ikintu ya phi ki parlok nong sngap baro bapin umle sting ha ka ba yada yalde ba ya ki weiru na ka ni ka jingpang ka ba shekhe ka batang bu ya ka koi ka khia ha ka jings ir hadu mentam Sungoba shongkhop halayeng limda dolong ka badon kam palat ya phi bani shabar Bot yakini ki South Lee ki jing batha ki basuk deng yaki mas ya paji iwei ni iwei pat sat yala ki khti bat kadur khmat jong phi man la kopor bat shimru yaktika banyada yala de naga benta ki jing tip ki bakham banya ki bayade bat ka kuvet khat khandai phila ban phone ha ki national helpline number not iwei ar lai khandai nyo phra not sound real lani hau number iwei not nyo san bat naga benta ki jalla megalaya ki helpline number ki dei iwei not phra bat iwei not nyo non ki khubor ki babnya Menteri rang badu kari Narendra Modi henin kesni ulong baki hinreus nam jong ka Digital India program kala penlong ya ka jingkio jong kari ha kaliang ka teknologi Une Menteri rang badu kari ulong bahakini hinreus nam kipat ba jong kari kila kelabhan na ka Digital India Haba ajing kren ha ka jing rakhi ya ka jing dap nerus nem jong ka flagship program Digital India jong ka sarkar pedeng ulong ba ka jing thumu jong ka sarkar pedeng limba ka jing rap ka papaka na ka sarkar kan urlong na ka jing rap jong ka Digital India Narendra Modi ulong ru ba ka Digital India ka de ka sadana jong ka Atmanirbhar Bharat bat ka de ru kamat pedeng ban pelong ya ka India ka baklan ha ka spas nem ka ba afway Menteri rang ba ka jella megalaya ukonat ke sangma ulakentu ya ki MCS officer ki bathmai jong ka jella baki de bandon ka thong haba pendap ya ki kamram ki jongki na ka benta ban pinkiu ya ka jella habro kalyang Ukonat ke sangma haba ajing kran sya ka kenhon jong ki life of rangut ki MCS officer ki bathmai jong ka jella ha ka program priang sungobha ya ki ka blalong hamati modeng riang silong henin kesni ulakentu ya kini ki officer baki de banong ki bayo i jengai bat ki ba it ya ka kam ha ka bakin ajing syakri sya ka imlang ka salang bat ban pelong ya ka jella ka bakiyo habaro kilyang Emily ka Kongres uba hima sang pliang ulapan pau ya ka jing khuslai halor ka jing thumu jong ka sarkar jalla ban pendep ya ka jal jivan mission hapo uno pra jong snam 8000 R4R namal bu yo i ba ka ni ka jing thumu ka numla ban pendep ha ka por balabu Uba hima sang pliang hinin kesni ulay thuru ba ki pipe kimla ban poi ha ka por balabu namal ka tangat PHE kamla ban poi ban penpoi ya ki pipe ha ka por balabu bat kumjuru ki kam ki bala IT sya ki village water and sanitation committee bat ki kontraktor ru ki patla ban pendap handu mentam uni uamile ka mong sungram ula kentu ya ka sarkar jalla bakan pej halor ka jingduna khnang bak ka kam ka nyai bet bat bala ban pendap ya ki kam ha ka por balabu Ka khajana GST ni ka goods and service tax kepada ka wei ni ki khajana ka bahaya tam hakari kaladap saus nem hinin kesni hakini ki saus nem kani ka khajana kalatrai borba ban pelong ka besuk ka bakhut bat ka bayat ka kum ka cuk ka pementam Menteri rang badu kari Narendra Modi ulong baka khajana GST ka de ka mau mer na ka benta ka khai ka pateng hakari hakani ka cuk ka pementam Shosho Narendra Modi ulong ru Bada ka jing betre kam ya kani ka khajana GST hakari kala palat ya ka jing bon jong ki wegi khajana bar kolong ru ka basuk na ka benta baro ki brio bar kolong ru ka khajana ka bakhut ka basuba halor baro ki jing lum ki jongkam kani ka dei ko All India Radio Shillong ka balam shipi ya khubor
Menteri Ketenaga Kerjaan Kekhia Jong Gajella uba ilhek lembat Director ke Health Services Dr. Amanwar haringkat berkihek Ketenaga Kerjaan Kekhia lembat DC ke South West Garu Hills District hinin kesni gilalik jurit ya kilat jingtrai kam berkilat jiada persya ya kejing pangklam coronavirus hau South West Garu Hills District. Ha kate kejing lek jurit ke kenhun kalale jingoru ya ke Civil Hospital ha Ampati nang ta ya kejing trai ya ki Shop Center berkiwei dia ke Jaka Sumar. Kakenhun belayalam dengan Menteri Kekhia Gajella kalah pelong ru ia kejingelang buat WHO ke South West Garu Hills haringkat kejingedan lang kiwei ke officer bagi doktor. Director ke Health Services Dr. Amanwar ulang bakani ke distrik ke babiang kejing penkriat nak bentar benyakun yang jingpang COVID kat kendai. Dr. War ulakam ru bawat lada wan biang kejingling shop jonggani kejingpang klam ke South West Garu Hills District ke babiang ya kejing penkriat. Ka India hapo kini ke arf saf kinta ke beladap kidan hadu arf niolak nrifo hajangut ke beladap ai ya ketika ya da covid kabala penpai ya kejingdan ke beladap ai tika hakari syaka life close san niolak ngut ke brio katangat ke kot ke khia jongkari ke pentip ru bah kini ke arf saf kinta ke beladap ka India kadang safu fra hajan news pa fra funrungut kibala yo thma yo covid khat khandai hakari bat kabala penpai ya kejingdan ke active case ne ke bedang don ha kejing sumar syaka sanlak arflai hajar aspa santunyon ka jilla Meghalaya tang hinin gisni kedan sanspa nyof nyongut ki bayo thmai yo covid khat khandai aspa sanfungut ki bala kotno bat nrengut ki bala khlat no covid khat khandai ka office UDHSMI ka pentip banakini ki sanspa nyof nyongut ki bayo thmai khal argut ki dei ni East Garu Hills District Arfu sangut na East Jaintia Hills District, Shispa Sangnyongut na East Khas Hills District, Khatnrengut na North Garu Hills, Aspa Nrefungut na Rivoy District, Hinrengut na South Garu Hills District, Hinrengut na South West Garu Hills District, Khatsangut na South West Khas Hills District, Life Sangut na West Garu Hills District, Arfuingut na West Jaintia Hills District, but Arfunyongut na West Khas Hills District. Naki aspa sanfungut ki bakot pat kan arngut ki na East Garu Hills District iway na East Jaintia Hills District nyofungut na East Khas Hills District khatwengut na North Garu Hills District nyofungut na Rivoy District laingut na South Garu Hills District prangut na South West Garu Hills District hinrengut na South West Khas Hills District khanrengut na West Garu Hills South sangut na West Jaintia Hills but nyongut na West Khas Hills District ki hinrengut ki baklat pat ki dei mar iway na East Khas Hills District but South West Khas Hills District but mar arngut na West Jaintia Hills District but West Khas Hills District ka jilla Meghalaya hadu hinin gisni kedon sanpung hajar khandai pungut ki blayo yo covid khat khandai hagaba 1000 sanspa life nyongut ki dei ki active case ni ki bedang don ki jing suma 1000 news pa khandai ngut ki balakot no but praspa sap sangut ki balakla no Deputy Commissioner ke West Jaintia Hills District ula pembina baka khandai tarik unai ping kendai ke seni syuti haborok ke wei jong ke West Khas Hills District nomor kedai ke sin banding klam jong ke sin raj jowain la pembina baborok ke jaka terekam sarkar ke jaka puli ke badan hapok ke ni ke district kidai ban khang lut ha ke seni ka jingthia jong ulap ba lapsan harilom garu kalakta ya kayat kayang bakalawan ra ru ya ka jingtua khndo ka bala linkin sa kisurong na pedeng ki district harilom garu ki bala syakta khamjur na ka jingthia ulap ba ka dei ka South Garu Hills bat ka West Garu Hills ka jinghap slap kalajur na do ka sni ba ar ha South Garu Hills ka surok ba ni ka National Highway ripu ar ka penyeso ya ka district bat ki wei ki jaka kala syakta bat ki bakham syakta jur ki dei ki nolek nangwan na siju sabak maram ka jingking ding ruga ka badon hakawa rompa ka penyeso bat ka dima para sedut makmara kala syakrong no hako hadiku kalon ka wei ka jingking ding ka bala syara bat ka ni ka jingking ka penyeso bat ka chokpon Deputy Commissioner ke South Garu Hills District USF Hamid Ulong baki board district kila tray syaj hadin ka jingwan jong ulabba lapin tikna baki don kumbalai tili kilong yeng na malikuna habak mara kibalhaban miuno na kiyeng kisem na jong banai sa saway harin ka jingtua khendo kabalabu jingmaya ki Shushu ha ka surok ba National Highway san phuwei ya ka ba ka jingshna kadangyan kaladon bun ka jingtua khendo bat ka jing kelong jong kiding kisin kijaka bolong thor harilong garu kumha phulbari Cibinang Tikrikila Bhatbari bat Raja Bala kimpat sima syakta ha kani ka jing hap slup hadu menta la omru ba ka jing hap slap harilong garu kala ban beteng ha kini ki arbat laisngi ki banwan
Suami pengikut ia khubor sesin kimat bakongsan, pentip Menteri Rang Badu kari Narendra Modi bakin riusnam jong Digital India program kala penlong ya kejengkiu jong kari hakaliang ke teknologi. Kintu Menteri Rang Ba kejela ukon rat sangma ya ki MCS officer ki batmai ki jong ki ba ki dei bandan ya kethong haba pendep ya kamram haga jela ban pinkiu ya kejela bat sanspa nyuf nyungut ki bayo thmai yu covid khat khandai hamegila tangnen kesni kot aspa sanfungut balklan rungun. Katu ki khubor ki lakut ki bawan chipi na ka studio jong ko All India Radio Shillong bat sakindiat pon ni saya so ba Delhi station na kabanda ki khubor khatin Hindi bat bot pat sa ki khubor hak khatin Phareng kani kadai ko All India Radio Shillong.